Ha ka sngi ba ka jylla baroh kawei ka snoh kti lang ban rakhe ïa ka sngi pynneh mariang, hynrei ha Nongthymmai, Tynghor, West Khasi Hills pat ki briew ki la bun kam ban pynïap ïa ki puit kiba la boi bun bha ha ki lyngkha rep jong ki. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Johnny Lyngkhoi, u la ïathuh ba ïa kitei ki puit la lap nyngkong da u hynmen jong u ha ka por 8 baje mynstep katba ki dang thew kper. Katkum ka jingïathuh jong u, u la ong ba ïa kitei ki puit kim pat ju i mynno mynno ruh ha katei ka thaiñ, kiba don ïa ka dur kaba kham heh ïa ki puit ktieh. La ïathuh ruh ba kitei ki puit ki dei kiba khlaiñ bam bha namar ki bam wat ïa ki kdait traw bad wat ïa ki dieng kait ruh. Tad haduh mynta la ïoh jingtip ba katei ka jingdon kitei ki puit ka dei tang ha ka jaka rep kdait ha Nongthymmai, Tynghor, hynrei ym lah pat ban tip ïoh u la poi pat wat sha ki jaka thung riew hadem ne jaka thung kba. Johnny, khyndiat nga kwah ban ïakren bad phi halor katu ka jingwan tu u puit hangtu hapoh Jan Athiabari. Phi lah ban batai lem ïa ngi khyndiat ha kano ka rukom u wan bad mynno? Ban batai bniah te ngam nang mo, namar mynne mynstep shu ai jingtip hynmen jong nga. Ba sah hangto ha shnong Nongthymmai. Te u phone ha nga bad u send ha nga tu WhatsApp. Ong ban ai jingtip lem namar ki dang lap mynne mynstep ki puit. Ki dang long thymmai bha. Bad kine ki puit ki bam, katkum ka jinglap jong ki, ki bam ïa kine ki dieng kait, sla dieng kait. Bad kine ki sla dieng synsar. Nangta u traw, u traw ba shait sop ïing. Bad ki long ruh ki puit kiba dang lung namar ki dang shu lap mynne mynstep. U puit ba la kham heh ki lap tang uwei. Bad ki bun kiba dang lung. Jingbam pat ki khlaiñ bha. Uto u hynmen jong nga nang thied na Nongthymmai. Em ha por ba ki lap te ki shu ïa bom shu ïa pynïap noh ïa ki kan. Ïa kita ki puit. Ma tut ma uj uj te long he. Dei puit. Ma khlam dut.